Naduh mynhyndai kulong eh ka don ka khlaw ha Laitryngew kaba ki khot haduh mynta mynne ka Law Suit noh. Ka long ka law lynnong ha kaba don bun u dieng bah u dieng san bad ka long bniap ha. Namar ym ju don ba leit pom ne pynngat dieng na kata ka jaka, kata ka jaka kaba dum tliw tliw bad miet bad sngi, hynrei ïa ka khlaw la lah ban ïohi kyndeng na shaphang ri thor baroh. Ka long ruh ka law kyntang ha kaba baroh bad Khasi bad Dkhar ki pynshet la ka jingngeit, jingmane, jingnoh kñia ha u ryngew u basa uba ki khot u Suit noh. Ki briew baroh namar kata ba ki la pynkyntang ïa kata ka khlaw ha u Suit noh, kim ju shlan ne ban leit leh thala kum ban leit thoh dieng, thoh siej, wat tang ban shu leit shajan ruh ki tieng ïoh jia ei ei, namar ki kheiñ ba lada kin leh kumta ka long kumba leit pynbyrsieh ne leit pynthut ïa la u ryngew u basa uba la sharai ïa ki bad ïa ka shnong ka thaw baroh. U Suit noh ruh khyndiat pa khyndiat u la nang ïoh nang ïoh burom surom, ka noh kñia ka noh khriam, ka ai bam ai dih na u briew, haduh ba ka nam ka burom jong u ka la par kylleng ka snieh jong ka pyrthei. Katba u briew nang roi ha kane ka pyrthei, kata ruh ka bor bad ka nam jong u ryngew Suit noh ka la nang phriang. Kumta bun bun snem u la shong suk shong saiñ kynjai hangta ha Law Kyntang, khlem don ba pynthut ba mano mano ne khlem don ba pynwit ïa u, u la im suk sadhai ha ka burom surom, ka nam ka kyrteng hapdeng u bynriew shi tyllup ka sla pyrthei. Naduh nyngkong ka sngi U Blei Trai Nongbuh Nongthaw, Nongbynta, Nongpynlong Pynman, u la don uwei u kynja myntri ha ka dorbar bneng jong u. Hynrei na ka bynta ki katto katne ki daw kiba sakhi pyrshah ïa uta u myntri, u la beh bad u la shop noh ïa u arsut shapoh khyndai pateng niamra. Uta u myntri ynda u la hiar noh na kat kata ka kyrdan bakhraw, ka jinglong myntri ha ka dorbar bneng, u la sngew jah burom khait bad u la kyrpad ïa U Trai Nongthaw ba un shah ïa u ba un wan ha sla khyndew bad ban wan dih ryngkat bad u bynriew. U Blei ruh u la shah ïa kata. Ynda u la swait bad wad jaka shnong kylleng kylleng, u la wan poi ha Law Suit noh Laitryngew. U la kyrpad ïa u Suit noh ba un shah ïa u ba un shong un sah ryngkat bad u hapoh kata ka khlaw. Hynrei un thaw la ka jaka ka puta hapoh u ramew. U Suit noh namar um sngew phoida ban ïakhing bad um kwah ban bynnud ïa ka poh ramew, haba u la ïalade u la shong barabor, u la shah sngewbha. Uta u myntri pat haba u Suit noh u la shah sngewbha, u la krang la ka khyndew, u la pynkylla krem pynkylla kroh ïa kata ka khlaw bad u la sam lyngba ïa ka lum ka wah haduh ba kan da poi sha pom Dolloi. U la kylla bseiñ ïa lade weng lweng bad u la dem la thiah hangta ter la ter. Ka tdong jong u ka leit poi sha krem poh Dolloi bad ka khlieh pat ha Law Suit noh. Harud lynti ba leit ba wan ki briew ha ka nyngkhlieh, u krang ïa ka khyndew haduh ban da kylla long kawei ka liew lhong heng ryngheng. Naduh kata ki por ki briew kiba leit ïew leit hat, leit siew leit tda, leit khaïi pateng, ne leit trei leit ktah, leit ryngkha risa, haba ki poi hajan kata ka thliew, ki phet rai maw rai dieng ba ki tieng ïa uta u mrad uba shong hapoh kata ka krem liew long. Ma u pat haba ïohi ïa ki briew ba ki ïa ïaid brum brum, jar jar ïa ino i ma kham jem rngiew, u kjit siak kumba kjit ka thwei ïa i sla dieng bad u nguid kluk. U ïai leh kumne man ka sngi, bun taïew bun bun bnai. Ki briew ki la khot ïa kata ka jaka ka krem thlen, bad ïa uta u mrad ba kylla bseiñ ki la sin u thlen. Ka jingpynjulor briew bad Khasi bad Dkhar jong une u thlen ka la par kylleng haduh ba ka leit ka wan ka trei ka ktah ka la shngkhan hi khait. U khun bynriew u la kheiñ la khai, u pynïap ka syiar ka sniang ka masi ka blang, ban kyrpad ïa U Blei Trai Nongbuh Nongsei, ban pynduh ïa uta u mrad bambriew. Hynrei U Blei namar u la khlei la ka juban naduh dang nyngkong ka sngi ba un kylla jutang pat kam shong hok. Kumta u la bsiap ka puit ka sap ha u briew ba un ïai wad lynti ban pynïap pynduh ïa uta u thlen. U bynriew bad Khasi bad Khar u la ïalum dorbar bun sngi bun taïew ban wad lad kumno ban pynïap noh ïa uta u thlen. Hynrei kim lah ïa pynkut da kumno kumno ruh, namar ym don ba shlan ban leit tur sha jan ka krem ban pynïap ïa u. Ynda la bun la ka sngi la ka ïa, ki ïa shad ïa woh ïa wad buit ïa wad dong kumne, ki la kynmaw ïa u Suitnoh ba dei tang ma u uba lah ban leit ha u thlen, namar ba ki ïa shong lang ha kajuh ka khlaw. Kumta ki la ai jingkñia ha u, ki la tyrwa ka blang ka masi ka syiar ka sniang ba un ïarap ïa ki ban pynïap ïa uta u mrad. U Suitnoh haba ïohi da ka jingsngewsih bad ka jingleh sat pynhiar kput jong u thlen, u la bah khlieh ba un ïarap ïa ki briew, namar ba la pyrkhat ba da ïa lade lada ba yn pynïap noh ïa u thlen, ki briew baroh kin lut ha ka pyrthei bad ïa u pat ym don shuh ba burom ba ai ka kñia ka khriam ka bam ka dih. Ha kawei ka sngi ïew bah ka long ka ïew Blei ha Lyngkhing Khongkhen, u Suitnoh u la khreh leit ïew la dang step. Shuwa ban mih noh na la khlaw u la leit sha jan ka liewlong jong uta u thlen bad u la ong, Ko um, yn wan rah thied aïu ïa phi na ïew ki blei? U thlen u la kyndit naba thiah, u la khih wen lwen bad namar ba u la sngaid than da kaba bam doh briew, u la dam ka khmut ka khmat baroh khlem la khlieh wat la ki ñiuhmat. U la ong, To phi um, wan thied tang shi lyngkhot ka kshong sniang namar nga la sngewngiah tang kane ka bam doh briew baroh shi katta. U Suitnoh u la mih bak, u la kylla ïa lade kum u briew bad u la leit ha u lyngkdoh kñia Law Suitnoh, kata ka rngiew briew jong u Suitnoh. Ka la hukum ïa uta u lyngdoh ba un shna mar mar khlem pynslem wat tang shi khyllipmat ruh ïa kawei ka shlem kham pachih na kata ka liewlong jong u thlen. Bad ban shna kawei ka nap kaba heh bad ba jrong. Haba kata ka shlem ka la dep, u la thang da uwei u mawleiñ uba leh kshuid kshuid kum ka kshong sniang bad u la phah pyrsut haduh ba un da khluit bhatar. Ynda la sdang noh ka sngi ba la sdang wan ïew wan hat ki briew, u la khap ïa uta u mawleiñ khluit, u la mareh sha ka liewlong jong u thlen bad u la pyrta, Ko um, ko um, kloi ba nga kyrkieh, ang ang, kane ka doh ba phi phah thied hynne. Nga la ïoh ruh da kaba kynsai bad kaba ibang bha, baroh shi ïew ki la pynnud ba lap ba thied noh ma nga, phi te uba la bha bhok sat, ang um ang. U thlen ba um shym sngewbha sniew ei ei ïa ka buit ka phon bad shukor jong u Suitnoh, u la nang ang hep la ka shyntur doh wep bad u khapbrip ngaiñ ngaiñ. Pynhap um, u la ong. U Suitnoh haba u khong oi liak u ïohi ba u saw haiñ haiñ ba u la ang ïa ka shyntur kaba kat kata ka krem liewlong, u pynhap duk ïa uta u mawleiñ, u la phet dei soit. Uta u mawleiñ namar ba u thlen u kjit, u la poi shaduh ka kpoh, hangta u la thang pynpdung ïa ki snier ki snap baroh, haduh ba u thlen u la sngew ba ym don pyrthei shuh, u la lympat sngeit ïa lade. Hangta hapoh krem la win ka lum ka wah baroh, ka twa ka riat ka ram, sa ka lon sa ka dieng ka maw, la khih u paid u bynriew bad ïa ki dieng, haduh ba ym don pyrthei shuh, tang shiphang baroh ki la jem jai, kumta ym shym la jia ei ei ruh. To be continued.